Pynbna u Neymar ba un sangeh noh ban ïalehkai bad ka national team bad ka Brazil. U Neymar u la pynbna ban shongthait noh na ka jingïalehkai football ha ka national team bad ka Brazil, hadien ba ka Brazil ka la shah rem noh ha ka jingïalehkai pyrshah bad ka Norway tang ha ka round kaba 16. U Neymar u dei u rangïalehkai ba la 30 snem ka rta, bad u dei ruh u rangïalehkai ba la thep kol bun tam ha ka Brazil, bad ba la thep kumba 80 gol ha ki 127 tylli ki jingïalehkai. Bad u Neymar u la pynthikna ïa ka rai jong u ban ïehnoh noh bad ïa ka Brazil, lane ban shongthait noh ha ka jingïalehkai bad ka Brazil, hadien ba ka Brazil ka la shah rem noh da 2 la 1 tang ha ka round kaba 16 pyrshah ïa ka Norway. Ka la kut mynta, nga la pyrshang, nga la pyrshang, mynta ka la kut, nga la sdang hangne, nga la pyndep hangne, la ong u Neymar ha Globo hadien ka jingïalehkai. Ka jingïalehkai ba khadduh jong u Neymar na ka bynta ka Brazil ka la long ha MetLife Stadium, kajuh ka madan kaba u la mih pyrthei nyngkong ha u snem 2010. Da kaba ha kane ka jingïalehkai FIFA World Cup 2026, u Neymar u la mih kum u nongbujli lane u substitute, bad u la thep ïa ka gol lyngba ka penalty pyrshah ïa ka Norway. Hynrei kane ka gol kaba u la thep ka dei tang ka jingpyntngen ïa u marwei, namar ba ka Brazil ka hap ban leit phai ïing noh namar ba ka la shah rem noh. U khlur barim jong ka Barcelona bad PSG u la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur hadien ba ka jingïalehkai ka la kut noh, haba ki paralok jong u ki la pyrshang ban pyntngen ïa u katba u dang mih na madan, u da jaw armat ummat artat. Ka jingshongthait jong u ka dei ka jingkut jong kawei na ka jingïalehkai ba pawnam tam ha ka pyrthei ha ka history jong ka football jong ka ri Brazil. Nalor ba u long u nongthep gol ba pawnam tam jong ka ri, u Neymar u la pynskhem ïalade kum uwei na ki nongïalehkai football ba pawnam tam jong ka Brazil. Ka jingshah rem jong ka Brazil ka la long ruh ka record kaba sniew jong ka kynhun kaba la jop san sien ha ka pyrthei pyrshah ïa ki kynhun jong ka Europe ha ka World Cup. Ha kane ka lympung ïalehkai kim shym la jop ïa kano kano ka kynhun na Europe naduh ba ki la jop ïa ka Germany ha ka final jong ka FIFA World Cup ha u snem 2002, kaba long ruh ba ki la rah ïa ka nam naduh kaba san jong ki ha ka pyrthei. Wat hapdeng ka jingïalehkai kaba la pynduh jingkyrmen, hynrei u coach ka Brazil u Carlo Ancelotti u la ban jur ba ka jingshah rem jong ka Brazil ka dei kum ka jingshlur ïa kiwei pat. Ngam tharai ba kane ka dei ka jingkut. Nga tharai ba kane ka dei ka jingsdang jong ka jingïalehkai kaba thymmai, la ong u coach jong ka Brazil u Ancelotti. Bad ban bynrap ba ka Brazil ka don ïa ka jinglong kaban ïakhun na ka bynta ka nam lahduh bad ba dang ïai bteng ban tei ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2030. Katba ka jingïaid lynti jong u Neymar ha ka pyrthei bad ka Brazil ka la kut noh, hynrei u Neymar u la pynskhem ban dang ïai bteng ïa ka jingïalehkai jong u bad ki klub bad khamtam bad ka klub Santos kaba u dang don mynta.